keblai fibro sai sinpan kamiat besuk kemen ti mentar singi kadon sesnong ti bat gikun bat i kurim jonga ti mentar singi ngan ong ipi ba kadon kawe kajing hikai na kabenta kijat bandriu khasi khasi mo ti kumno ba pintep ila katanrai la jong ti ngan ong kumni Pi waju sngorem namar ngim semlas ngorem baki brio ki banabar mo ki dekhar ane ki pareng ki ong bangide ki khasi mo ti ngaru ngar ong yipi ba kane krijing hikai jonga ya ki khon ka brio nyo trap pro piru ong lang ya kini basa ame khalia ki ba de ki dekhar waju ong dekhar ki ong lang khasi lada ki di Punjabi ong khasi Punjabi lada ki de ki Marwari ong khasi Marwari lada kide ki Bihari ong khasi Bihari tel de kide Nepali ong khasi Nepali da kide Bengali ong khasi Bengali te ong lada pi ong kumta kamot kin sas ngoram makiru namar bari kin sas ngoram namar ki ong yangi ba kide ki khasi te henrei ki don ki bade khasi namar kade ki jingle jingkam jongi hi sa sin ki khasi henrei ngi ngim dei par ki khasi ngide ki nyotrap te habang ide ki nyotrem ngan ong yepi ngan sai kai no nang ni sakmat ya baro ya ka e ka tenrai bat ya ka e ka jing sisa bat kumnu latap ala ki khmat jungi namar ba ngila sya thok nadu kipor ki ba mensua ti mantap de uble trai kendran uang yenga ban hikai no tengan hikai te skap menta ngan ong ipi ba shwa bangan puli na kitab jung jingstan kalau nong ba khandai ke khot pakar ban ya samlem ipi halor jong ka a jung ba halor tam bat ka e ka a jung ba halor tam ka bible ka tin ka jung ublei ban ka bible ka dei ka ba ublei hi ula a yangi kata ka jutang blei ka ba ngingi chaikran borobor ya ka ba ngi kran ha kata ka jing perkhat brio handrei bun sien ngim tep de ba de ublei hi ba pen kran yangi de ublei hi ba penla yangi ban kran ban khana la ne ban don ya kata ka jing start ba ais ngo bahat jung ublei te handrei kat ya ka jing start ba ade ublei ru hangi ubrio dengi ong no kasap ka phong ndere kasap ka phong ka de ka jing start te ba ada ublei ba ais ngo bahat ublei te mentap dengan ong ipi ba ngan puliano na ka lenong ka ba ka kitab jing stan ka lenong ka ba khandai hadu ka lenong ba khandai ka dukhot bakhat ar ba na ka kitab jing stan hi ka lenong ba shipho ka kot ban hadu bar fuai tong ini asngap tong ini perkhan tong ini puson hangta ken kat ka ba ngalale kan long ka ba pdiang hun ngan bishar ya upa jongme da ka hok bat ngan long ubabit ya ka khet ukpa jonga uwe ubri ubala ban tip ya ki jing thumu ublei ne uwe ubala ban itu ya kamon utrai kinya jong kibrio ban yam kim long kam ei bat ki jing thumu jongi kim ne scam naba kamen ban sayam katan arsut ya kamen siem bat kani kayeng khendeu kasyon lenget ya ke jingmut jung perkhan ngim nang antan wat ya kabadon ha ka khendeu bat ya kaba ngikot kenjo ru ngiyo da kaba e te mano ken ubala ban siam don ayu ha beneng uei ubala ban tep ya ke jing thumu jong me lemda me ai jing nem lemda me la ai jing stan bat me la pha ya umon siam ba kho jong me naneng tang da kumni ya kelenti jing ya jong ki ba ha khandeu la penbet ya ki brio la hikai ka ei ka ba pen sngob ha ya me bat la pelat im da ka jing stan ha ka benta ka balai ublei bat ka jing stan ha ka history na kal nong ka ba shipho na u adam ha u moses ka jing stan kala yada ya ukpa bala thau nang kong men ba la thau ya umarwei kala pelaj ya u na ki kamrang kang an bat kala aibor ya u ban pendem ya ki e baro handrei haba uriu boman u ino ya ka da ka jing bitar u yap namar ba ula penyap bitar yala upara sto
Handrei haba uriu baman uino yaka da kajing bitar ulayam namar ba ula penyap bitar yala upara. Haba ka perthei la penslei namar jong u kajing start kalawan pelayim yaka da kaba king ya uriu hok ha kalangkot biang kaba sidana. Nang taru menba kijat penrio baro sitelup kilangam ha kajing boman. Kajing start kala itu ya uriu hok kala pensa ya uba klem to bria hakmat ublei. Bat kala penskem do nut ya persya kajing isn yala ukun. Dei kajing start kabala pelaj ya uriu hok bat kiriu boman kila yapdu. Ulalaj beran nakading kabala hiar halor kisan snong. Kumbala jam tamo. Dangsa kasaki jong kajing boman jongki. Kari kenja kabadang mi tedam pui sipui. Kiding kibame so klem i. Bat umau mlu ubayang kum umot ya kaman siam bom ngej. Naba da kabale bom so nyau ya kajing stan. Kila du la bantip ya kajing bha. Bat kila ino jingkan mau haki briu ya la kajing bi. Kumta ba om don ubom yo i ya ki kam boman jongki. Kajing start kala pelaj na ki jing jenjar ya ki basyakri ya ka. Kaba uriu hok ula phet yap na kajing bitar upara jong u. Kala yalam ya ha ki lenti ki babek kala kedeu ha ya ka hima ublei. Bat kala ai ya bantip ya ki angel. Kala penman bha ya ki jing trai sitom jong u. Bat kala penroy ya uso jong ki kam jong u. Haba kinong ban ben ki kwan ban kini na kayang yada. Kala yang yada ya ban kala penriu bha ya Kala yada ya na kinong syun jong bat kala pelaj ya na kiba ap sentiat ya Haba udon jing yale kiba tange kala ajing job ya Kenang ba undup hikai ya kajing riublei. Kakam klan ban ya ki baro. Manba ya uriu hok la di kajing stan kam syembrat ya Handrei kala pelaj ya na kapap. Kala hiar rangkat bat syapatok. Manba uladon habendi kam syemla no ya Hadu bahkan da penyo ya ya kabor sensyar halor kahima. Bat kabor rangba halor ki kenrat jong Ya kinong mudui jong kala penpau ba kilong ki balam ler. Nangta kala penyo ha kaburam si junom. Exodus ka nakal nong naka dekot bakat san. Ya ki jaj penrio bakut bat baklem tho bria kala pelaj na ki hima jong kinong ban ben. Mo kinong ban ben. Kiba ban ben ya ka jaj penrio jong. Kala besot ha kaman sim jong usyakri utrai bat kala yang pen ya ki sim dakat. Da ki kampla bat ki dak kisin. Kala ai bainong ya kinong trai sitom. Kala ai bainong ya ki jing trai sitom jong ki brio bakut. Kala beten nanti yaki ha karukom kabapla. Mensngi kala ka serniu yaki menmiet kala long kesyarak klur yaki. Kala penyat yaki langba kaduriau basau bat kala senral nanti yaki langba ki bajeliu. Handrei yaki nong syun jongki kala pengam jelop bat kala kendan yaki na kajing jeliu jong kaduriau. Kumta kibahok kila lutie yaki bomhok kila rwa yero atrai yaka kerteng bakut jong me. Kila kan ut baro lang yaka kti yada jong me. Namar kajing stat kala penang yaki sentur jong ki bom laj keren bat kala pen keren yaki thliet jong ki kelung. Kani kaktien ublei. Ngas ngongu ya ublei. Ti dena ta kadau ngan ong yipi ba tongin long kiba perkhat ba puson namar ba menta ngan sahikai no. Ba kani ka jaj benriu jungi kade ka jaj benriu ka ba ya da ublei
ba ngila syathok na du mensua lada keli ba ong ba ki khasi ki dei ki Israel ki ong ki khasi ki dei ki jentil te ki dei ki ubri banu kong du uba thong ma bana ka prathai udei hi u Israel kata udei u Jacob ti dena kata kadau ya u Abraham ublei ukular uang ngan penroi ya usumbai jong me kat usiap kaduriau Henry ya u Jacob uang ngan penroi usumbai jong me kat upum ka khandeu ti to ngin ya perkhat hi mangi to ngin ya perkhat hi ma phi ki bar ngap bar ki bayo ngau to ai ba ublei unle kat kum karukom ba ude ban le amdan mano ban khanglat yo amdan mano wala ban yu ya amdan mano bala ban tip ya Henry ngide tang kibriu ublei unle hi un sawan hi bat un sapensyai hi namar balei baya ki khmat jongi lapan matla da kinong thok nong syukur bat kinong lamler ki baya lam bakla ban yu roj ya ka hok long trai jongi kumba ukan rat hi ula benta yangi hakani kesla perthai ula ai baha ai benta yangi hala kabri kapsa kabri un nyeutrem te ngilayam ngilai jenjar Henry ngim semla sngotu ngim semla wat buj na ublei trai kenrat ubalong utrai jong kajing jongi ubala thaw yangi te manta ngan ong yepi balada ukenrat ong yanga ban hikai ngan hikai ya kajing sisa ban kania kajutang kade kani kania kajutang kade kani tie ngan ong yepi hakamat jong kajutang bat kaan jong balortam kaktin kajong ublei ti ki khasi kin salaj marau no bat kin saya telino ti kani kaba kakubor babha kaba ublei uang yanga ti tonget no tas ngutu no ban ngan sai hikai nang ni sakman ya ka ka jing sisa baro bang lari bro sikata Henry nga lalajap ya lade namar ba nganang sngulu iran kemensim ban nga artatin Henry mentang la scam ba u kenrat ulapan scam yanga ban nga keren ya kajing sisa namar ba ublei hi uang yanga wat le ran wat ting namar ba ya ubabiet ngan penstat bat ya ubastat ngan penbiet ti dena kata kadau ti wat julalot chu ya katengka plia namar ba katengka kamde kajing ngi haban pendon kam ya ka tang habadei badei tang ban biang hakatrika kata haka imlang salang bangin sngotu ya ka ti uba ai kelut unang pahu bat uba ai khapnap unang kerdu ti to nginlong kiba puson to nginlong kiba perkhan baka anjung ubaror tam kade bakrau bat ublei trekenrat ude uba donbor baro halor ki eke baro to ngin nget no ba kajat benriu Israel kajat benriu nyautrap ti kan saya telino ba manga ubakran nyekani ngade tang ubriu Henry ngamdon jingla ai ude ukan rahat hi ubala ai yanga yakani ka jingkran jonga ubala pen padia ya telit jonga ubala ai kini jingbut jing perkat hanga bangan keren ya ka ka ba upha hanga ti tang kini kentien kublei sibun ni fibro